Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya High Court lingbau Justice H.S. Thankyu bat Justice W. Dingdo klashim su moto PIL halor ka jingja ka blaja ha ka khat khandai tri unailar ha ka sngi wala panlong ye ka jingya rally da ka khasi Students Union katkum ko hukum jong ga yeng bishar la pen pau baha kini ka jingja ladon ka jing penjulor ka bajur ya ka jing don jing em ki pat ba kenthop ye ki kali jong ka sarkar ki kali na ki wei pat ki jala bat ki kali pat ba kayeng bishar kala pen pawru ya kajing saukhya namar bakini ki jingjang kila bo jingmai ki pat ba kenthop ya ki khna school nalor kata na pen pawru ba ki mod dur jong ki khlawat kari kila sha penjulor u advocate general ubami khmat ya ka sarkar jila ula pentip shakayeng bishar baki bor penyat kila shim ki sen jam bat lakemru ki katuk ne kinong ilam jong ka KSU halor kini ki jingjang henry kayeng bishar kala ong badang don kam ban shim ki sen jam ki bakham jur Khnang ban lap bat kem ya boro ki badan kti ha kini ki kam bat ban wan lam ki shaka kti jong ka an kayeng bishar kala batha ru ki bor badai pet ban pen biang ya ka kai phot ka pen I ya ki sen jam ki bala shim hadu menta kani ka kai phot ka dei ban IT ha ka ar saut ri banai nailar ar haja apun riu kayeng bishar kala bu ru ban snap biang ya kani ka mukot duma ha ka ar saut ri banai nailar ar hajar apun riu